Hakasi thep kerteng banya kun ye collection arjar arpulai na Mausan Ram constituency u kertong ka BJP ba Himalaya Muktan Sangpliang ula aya ka jingpen sai halok lenti jong kaseng kabalarung bat ba unya kun bat ru ban pen scam ba kipai ba kimdon kanu ka jingar tatien ban ailat ya ka tei kaseng habakren siglat thai kubor u ba Himalaya ulong ka jingrung ka jong u sa BJP kadai ka sur pai ba namar ka jingsong thu jongki ba ki jingdon kambaro kimwan nang nu henrei dei na modi kata na du khaw ka bat kiwe Kajing kelaseng kamdan AA namar balai ngingi sutu abang idon ka kongres kampoi re chano sutu nem piro pilai ihi ka kongres hang te sentaro kampoi hang ne state unjungi kampoi ngadang kwa ban sakri pai ba ngam kwa bangan syong ka yeng ka bomdon ka future ngadang kwa ban sakri hakata ka sem ka bala ban wanra ya ka dot ka ngap nang tai na Delhi ngakwa mangandon hakum kata kaseng kabala ban wanra ya ka development ka bangala bangan syakri upai ba da ka badon hapo kongres kamut omla habadon TMC kamut upai ba kwa ka TMC wong ka parti ka bawan nabar andre ka BJP ki ong ka BJP ka baladei ka national party ka bala syong kala sensaringi hapo Delhi dei tanggane ka parti ka bala ban ai ya kata ka jing mentoy menta upai ba dei namar kata kipha maki yang dei banganga lewat mangai kan ke parti BJP. So tu mo to ki agenda ki ban nungkom ka bangan train adalah job kum MLA ya ka Mausan Ram constituency ka dei bangan wanra syai ka civil subdivision. Ka civil subdivision ka long ka ka ban wanra ka roy ka pari mata ka constituency jonga. Tenmar kata kadau ha kane ka sarkar MDA ngala lek san sien sha u Chief Minister Konrad Sangma ban ngala kerpat yu sobha ban declare subdivision ya ka Mausan Ram ndrei shumle ngala yu I bala please subdivision keleng saudong ya kene ka jelajungi ndrei ka Mausan Ram ka badai hok ka rim tam ka blok hadu menta ompat please subdivision compare andala syong sarkar mangi ngin salehi mangi ya kata ka civil subdivision padnalor kata ki surak sengkin kum ka mau flang balat ka badon kam badai ban penhe menta ngidei ban pentrei syai kato bat kumta ter ki development bat khamtam ya ki surok sengkin sakinong kendong kum ki thep chau nong rem warding kum chapo senei kum chapo nong sluj ni don kam mangin ai surok eki te namar kata kedang don bun ki kam ki bangadang kwa ban beteng ha kine ki san stem ki banwan ya kermen ba upai ba jong Mausan Ram un trei ban penjob yang bat nginra ya kene ke thong ha kene ka atpulai yang ba ai ke kontra skim paper contribute yang ba ke pagba Mausan Ram ki bam de khaw boti kat ba ki opponent ki jongpi godan na po kani ke sarkar ko minta po MP ko banya kuni pinak seng NPP ki kampat ba baro ki kampen roi ki bawan hangte ki wan na National People's Party apo ko jihilam jong konrad ki sangma kay ka jing pencai jongki pada bede berkata namar ba imla ban chong ban depend tang ki central scheme de wat kumjuru ina ban depend ki state scheme kay na kalyang jongki bidon ba pencai do ong yang tang kowe jaj ba fikli kata ba ki ong kimta te ngakwa ban kli fi ba soba ba fin kli naki ba kin pensyai de upai ba ki scheme ayu ba ki kilale mo nawan ki scheme baro ba ka sarkar MDA ka implement jan prapau persen ki scheme ki dei ki centrally sponsored scheme but ka state government ka depend ya ka fund ha ka central government taba ka state government ka depend ya baro ki fund sa ka central government telada ka sarkar MDA ka kam ba ka dei ba ki le maki kata ka syong ka jing start jongki ndrei upai ba utip ba kano ka de central scheme kano ka de state scheme te soba sayawat hi dalade kano teli ki state scheme ba ka sarkar jong kontrak sama kala implement but kano teli ki don ki scheme jong modi tang kata kulesibon don yu pot ban ong holon ka jikami ba hai ba Indonesian candidate kibriyo ki ba yo mentoy menta ki dei kibriyo ki ba nong kendong kadang-kadang kerpat ifi soba one kai one page Syam Mausan Ram constituency page Syaki Ranikor page Syapo Shela page shwe de baki brio dalade hi ki batai bangi ngilayo mentoy page kane kade ying ba ai modi page kane pankhana ba ai modi this is the message ka na JJM kawan na modi te ki brio kila mentoy te namar kada kadau ka message ya ki page ba amdadon kam ban batai ki kila tip lupa ka pertai YouTube ka pertai start
kapertai jong ki WhatsApp menta te ki nong kendong ru kila yo i ya karoi kapan kiru kiong bangiru ngidon kam kumte ngidon kam banlong kumalong ka Assam ngikwa banlong kumalong ki wei ki state kumalong ka Gujarat lano ngin pen kala lano kata ka jing pho sniu jong pai ba ngin pen urlong te dei kata bang asal jubab ye phi ba kinong kendong hi kilong ki beri basai mano ba ong yang khilet bandrung BJP dei ki pai ba bong udai uteman basan ba ong yang dei ki rang ba ki bayat keleng saudong ka konstitusi ki ong kumno yang kiong ba ban balai hakanong no parti labha ba phirung bet haka BJP ngong balai kadau kalong ba ni yal yo mentoi baro na ying umodi tekan eu yangi bangin pha ya ubriu jongi sakaying jong modi kata kalong katikili tengala ong iki te phi ong kumno sipong kanyam te kanyam kariu na kanyam kiong ki bu maki kala yang kiong ba lada haki prasne mata ba usansar modi empat khang ka we ga ying mane te she ke ni ong ya kata bang iting ya kata BJP omdon jingting hangno lakhang bandi do masi menta po jela jungi omdon tenamar kata kadau kata ka baki ong kibriu ba o ka BJP kan khang ying mane kan khang bam do masi kalong ka balong baseless ka bom don nong rim kata bar ko we Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawalawan kapor ka jingkela Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawalawan kapor ka jingkela